kaya ka pop Pyrshah ya Mynsiem Bakhuid. Ko himmen ko parang don't come and so to shai kadar halor kane ka jingikai jongu jisu. Ladangi peit na ka CCC jingikai niam jonga balang Catholic kaba katpraspa hinripo sau kakran shai kadar. Therefore I tell you, every sin and blasphemy will be forgiven. And then kataka jingikai kakran shai kadar ka. But the blasphemy against the Spirit will not be forgiven. Manlaki pop kansa la ban map henre yaki pop Pyrshah yo Mynsiem Bakhuid kamla ban map. Tong ko himmen ko para bale kane ka jing ki kai ka wanshangi. Bale ujisu la kren kumne. Ban ngide ban sauto haba ni puson jilliyu ka jinga e baro ka wanshangi lemba ujisu Christ na ubale lemba ka balang. Bad hamalla ki sacrament ka ba penmenta udi Mynsiem Bakhuid traikam. Bad udi Mynsiem Bakhuid ula traikam ha ke kam jim peni. Bad lada ni bushiliang Mynsiem Bakhuid lada ngim ngeit ha ka jinga e ka ba wan tuin ha ka jingim jongi na ka balang. Ladang i kren bain, ladang i kendai, ladang i kren start Pyrshah ya ka kam jimpenim, ngidang kren Pyrshah ya Mynsiem Bakhuid. Namar ka jimpenim janga perte kala tre ha ka jingim jongi, bad kanang tre kam ha ka jingim jongi, ka wan shangi ki banget lemba ka jing tre jonga Mynsiem Bakhuid. Te kalan Mynsiem Bakhuid ngim don jingim shu hagane ka parte. De nagataka daw ujisu shua ba uniap ula penkere yaki banget kinombur jangu bakidiban kongo ya Mynsiem Bakhuid bakidiban ya trelang badu Mynsiem Bakhuid. Minda ngakwa ban peni happy kendriu tiliki pop Pyrshah ya Mynsiem Bakhuid. Ka pop banning kong Pyrshah yo Mynsiem Bakhuid kalong ka jingdu jingkermen ne jings no kot lad ha ka jingim jongi. Don't won gi buryo ki do jingkermen but ki perkat namar ka pop jongi kinum yo ya ka bene. But don't won gi buryo ki I am lost. Don't won gi buryo ngamla balong uburyo baba.